Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamanta kasngi. Hadu si phongot ki brio kilayap badang don sakatu kaningun ki bangjar ngai haga jingtwa jong kaparmau hane ka step ha aizol. Ki kenhun search and rescue team kilayo bantam ya si photli ki met hadu manta nai ki jaka marjan jong kani kaparmau bat yo ru ban pelaj em ya arngut ki bala mensaujur. Ka SDMA kelapan penaru ba kadon ka jingtwa khandau ha keleng ki jaka jong ka Mizoram ki ba kapakhang lenti ya ki babun ki surang. Ka Sarkar Mizoram kala hukum ban khang mardor ya baro ki skul bat ki jaka pule namar ka jingjor palat jong uslap bat ki eryong ka bakhi jong ka cyclone Remal. Ka Sarkar kelapan penaru ban khang kerdap ya ki office Sarkar menta kasngi lain no tang ki emergency service ha baro kawe ga jala.